Kani ke All India Radio Shillong ka khubor ban puli di kasan li jana kimat bakongsan jong ka khubor. Rai katnat puli puthi jong sarkar Meghalaya ban ailat no ya ki khna school na do class 6 seneng ban yo lek mi selaki school na ki benta ki jing puli ki jong ki. Ki private hospital kim shimla shimkhia ban ye le persha yo COVID-19 kabala ban khia ha ka kami ka Negrims ong u director ka Negrims upi Bhattacharya. Kentu Original Provident Fund Commissioner ya ki nong tre sarkar ban penpoi ya ki pension paper arpanai shwabakin shongthat nakakam. Iku bor ki babnya. Menteri katnat puli puthi jong sarkar Meghalaya uba lak men remboi ulo ong ba ka sarkar jala kan sa shim ya karai ban pli biang no ya ki school ha ka khat lai ba ka khat sau tarik jong urisau ha ka ba ka sarkar kle tai halor ka ni ka phang ha ka jing elang kmi bnya ka bala long nin ka sngi hadien ba ka sarkar pedeng kala pen bana ya ka kendon jong ka unlock 5.0. Uni menteri ulo ong ba ka sarkar jila kala rai ban ajing bed yaki khna school na do class 6 hado class 8 bakin let school biang no na do ka khat santring menta ubnai na ka benta bakin yo e kendo ba de pli jung bet bala ki noi kai halo ki jing puli ki jong ki kumbala le da ki khna school ki ba ha ka kadan secondary but higher secondary. Uba lakmin lemboi ulo ong ba ki dan palat khat san hajar ligi school ha ka jila bat kumta la betha ya ka office jong director of school education bahkan penlong ya ka jingi pli jumot bat ginong hikai kikmi kikpa jong kikna school rungkat bat ka COVID-19 committee halor kamat ka bede bat ka jing pli biang no yiki school bat bakade ben penpoi no kloi ya ka jingmi na ka jingi mer jumot khnang bakatanat puli puthi jong sarkar kan yo pen banano ha ka khat lai bat ka khat sau tarik menta ubnai ban pli biang no iki school. Uni menteri lo ong ba ka jingi mer jumot kalong ka badan kam na ka daw ba ka jinglong jingman jo ka klam COVID-19 kalong ka bai pher ha ka jing sapriang ha ka ba ki dan ki jaka ki bala ki ba ka jingpang ka priang jur bha bat ki dan pat ki jaka ki ba ka COVID-19 kaplan. O director ka Negrims upi Bhattacharya ulo ong ba kumba ka pau ki private hospital ki bakan thopi ki hospital jung ki rishimet bat ki be kim sim da trejur ha ka jingle persha yo COVID-19 ha ka ba ulo ong ba ka Negrims kalamat e ka jing ban khia ha ka kam haba ki babun na kinong pang COVID-19 ya ki bala test positive kila sha pha sumar bet tang si Negrims. Halor kani ka jing ong ka jong director ka Negrims usembut menteri ramba ka jala uba preston tensong ulo ong ba ka sarkar Meghalaya kala ai hukum ya ka tenat ka koi kya jong ka jala bahkan khot penlong ya ka jing elang kmi bnya rengkat bagi bor penya jong ki private hospital bakin pensisa ba makiru kile sim bentalang ha ka jing ki persha lani banye le persha ya u COVID-19 bat ba ki klam ai bujili ne benshat no ya la ka jingkit kli ha ki wei pat ki bor penya ha ka bai dei pat bat ka rapid antigen test ka ba ka sarkar jala kala penlong ba ka dei ka kendon ka bamla ban ya lat ha baro ki entry point usembut menteri rangba jong ka jala lo ong ba ka ni ka long ka kendon ka bala bu da ka ICMR bat ka long ru ka kendon ka bala hukum da ka tanat ka koi kya jong ka sarkar pedeng ka bala ka dosai ba dei ban le ya ka antigen test bat omla ban ya lat ha baro ki lentirung sapo ka jala. Katanat ka kot kya jong ka sarkar India kala plat pet ba ya ki kendon standard operating procedure na ka banta ban la ban te lakam ya ka jing sapriang jong ka jing pang COVID-19 ha ki jing le kemen ba ki jing le niam kani katnat trikam jong ka sarkar pedeng kala ong ba kalong ka bakongsan ban bot renti ya ki kendon ki bala betha ha ka ba kum ka te ka tamasa babun ki pat ba kanang banyada na ka jingpo jong ka klam COVID-19 ha ka bakala betha ya ki borsen shar bakin wat bat itu ya ki jaka ki ba he bat ki bakulut bat bakin sandur sanibha ya ki rukom pentre kam ki kendon ha ka ba on biang ha ka jingdon jong ki thermal screening ka jingi jinga iwe ni iwe pan bat ha ka sanitization ha ka bai dei ba ka jingi lum ni ka jingi ya pat ba bat ha ka jingi le anyam bread blay ka jingdon jong kinong isim benta kam de ben palat ban ye ka e ka bala bu da ka bor sarkar ka bala a jingbel
Hakini kita masa dan kamru ban peniat daki kendon ki perking ha ka bede ba kejingwan juki brio sya kalempong batru ya kapor. Kani ka kubor ka wan supina ka All India Radio Shillong. Komisi Bintah jong ka Sinjam Prayas ke Employees Provident Fund Organization EPFO Regional Office kala IT yaki kot kisla ki bede bat ka baybam temen kata ki pension paper sya armut kinong tre jong ka nipko Shillong ha ka tarek jong ka jingkut ka samay trikam ka jong ki yaki pension paper jong ki khatlai ngut ki weipat kinong tre jong ka nipko ki bela de ka por ban chong that nyo na ka kam lembat ki armut ki rekun thei ki belong ki kurin jong ki armut kinong tre ki bela khlat no jong ni office lala IT ha ka lai phok tarek jong banai bela la UKK Srivastava ubalang Regional Provident Fund Commissioner ula kuntu yaki he nang penihat jong kitnak sarkar repair bakin pinpoy yaki jingkam jongki ban yo ya ka baybam temen na ka bentaki nong tre jong ka office jongki lakum nuru arbnai suwa ka por bakin syong that na ka kam kanang ban penla ya ka EPFO Shillong bakan penkre bat IT yaki kot kisla ki bede baka pension syaki nong tre ki bede ban syong that nyo na ka kam ha ka sngi baki kot ka jing tre ki jongki kata hagasngi baki kenjo ya kasan pupras nem karta Hameghalia sa shispa aku prangut kibriu kila yo ya kajing pang COVID-19 kat kum kajing ken kibala yo anen kasngi kabala kamti kajing don jong ki active ki sa kajila sa ka 1000 saus pa khatwingun kat baki bala koit nun kasngi pat ki don prapu prangut kabala kamti kajing don jong kinong pang COVID-19 kibala koit sa ka 1000 rus pa khnai psangut ki khubor na katanap ka koy kakya ki thu ba na ki shispa apu prangut ki nong pang COVID-19 ki balayo thamain kasngi new pu armut ki dene east khasi hills lai pu lai ngut na ribhoy khalwai ngut na west garu hills south ngut na east garu hills lai ngut na south garu hills armut na west giant hills armut na east giant hills but iwe na north garu hills Naki prabu prangut ki bakot pan drip kundai ngut ki dene east khasi hills nyongut na east giant hills sangut na north garu hills sangut na west garu hills but armut na ribhoy district kada du mentah ki beriyo ki bela sakta hau coronavirus Hameghalia baro kila poi saka new jar shis pa rup sangut hakaba nakini sawa jar rus pa kandai sangut kila kon 1000 saus pa khatwingut kidang don na gajing sa sumar bat nru phongut kila khlat no ka executive committee jong kamamlu darbar kala penpawi gajing bom hun halo gajing le bam sunyo jong sarkar ka ba ka darbar la keno ba ka dei ka boj pentut jong sarkar ha ka bede ba gajing pinbet trikam ya kamamlu Chera Cement Limited MCCL da ka ba kala om ba ka sarkar ka dei ban yai beteng ban penya hi ya kani ka company bat om man penya de ki weipat kirukom kata ka public private partnership PPP Menteri Rambak Hameghalia ukondot ke sangma lembat ki wei ki he sarkar kila wanra ya ka jing tumu pentri kamno da ka PPP ya ka te ka company na ka benta ban la khli biang ya ka ni ka company ka bela tlot bor handre ka na do menta kampat a ya ka nu ko nuru karai ka sarkar Meghalia ka ong bayam menta ka jing penlihat ya ka jing tri kam jong ka MCCL ka don tang ka wei kalat bat kan la ban yang bat yo bor biang bat kata kadai lengbag a public private partnership kasahara kabalong kasinjam kabla shim de kisangla puli jong Indian Institute of Technology Guwahati kala sangdor ka mobile application kaba plilat ikinong kayi bantaw ikila pinyeso ba ikinong thiet nong pandankam yakibala tip ng customer bat kum churu bat kiwei di kibriu kibania dei kam haka khayi ka pateng bat ki haka ransan jong perthei lamba ki kor ki bor ne ka digitalization da ka jingi mesin na ka atma nirbhar bharat ka jingtmu jong ni sin jam ka ban kunti ya kinong sengkam na jong kalong ban pentri kam ya ka thong jong ka made in India da ka ba ai ki jing sakri ka ba bhata mi kibriu kat kum jing plat khubor jong ka IIT Guwahati la ong ba ka thong jong ni sin jam kalong ban ai ki jing sakri ka ba ya hap kat kum ki kendon ha pedeng kiri jong ka perthei ha ka jing lut ka baduna kiwei di kimat jong kani mobile app kilong ban airu e jing lam ninti ka batikina kham tami kinong le jing let ha ka dur jong ka jing sakri lingba ka jing pen kelak tien na ka tien penrai jong ka jaka ka bakidan
lembat kiwi di ki matrikam. Katu gani ka khubor lakut Balawan Shapina ka All India Radio Shillong.